Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun syangi ngin pele mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei ha ki babun kijing kendu bakham kerpang nak benta kijing lumlang ban kan mau ye kisngi kerpang nalor kijing ai jengkren jong kinong yelam bat kinong sha khot ngobha bunsin ke jingdon jong kinong rawai kari ka wai ki bapensa jingkan mau ya ke jingye kendo bat ka penlung mensim ha bayo sngo ya ki jing rawai na kinong rawai ki batbit ban rawai hagane ka sni kan mau borom jong ka seng KSU North Khasi Hills District Unit ya ka lengko dap snem ka ba shispa khandai pho jong ka jingklat no usim tirot sing sim usim bakrau ka himan nong klau uklawai kari khasi kabagati ki jingira ke lapan long ha kisnong jatalong kabadi kisnong kaput jong ka jela haga school ke bagane seng ke kersian ban pentelun ye kene silam ai ji hikai hagane ke jilang jong ke seng KSU arngut ke samlakan thai ne ketika than kilar wai ke jingar wai iri kabala ringdur ye ke jingim jong sim tirot sing sim bat kabala penlung mensim ye baro ke badan hagane ke jilang bat ru kan nang penrem shushu ye ke mensim iri jong ki nong yelam ke seng KSU kini ke samlakan thai ki bala ye ketika jingar wai iri ki kenthop ya ke samla iba urlong sotun bat kasamla idawan sebun sotun ki deiru ki persa jong ba black star sotun ubre urang ba nongelam ka thain kaput bat haki babun gi khep ulolong uksiang jong shongsuk shongsain barba ju shatwet haki pulit ke jela asam habawan ki jingye ke ja kaput ha ke tiga thain namar uri presiden jong senjuk ki rang basnong ka raj nongtung Bajar dan riu kan roy tanpa mental Shanu kirang dajir Shanu kirang pura ingin syang yaki kumbutirot Lajwan pansyam mentang Ubrat kalentina dukulong kuma bagi kun ki hajar kin lai thom na kisha ya jingyap salia utur kut katma bajaj ben kan roy kan padu men